habadang steppe hagi surbatan ajin ralayatu yaga gurbatan hagi nong aplang prai dapat bahagia malakaya rukun ibaruwe you see him
Yaroy utray, amen. Iayu ayub lain na kabenta kene kesngi kebakrau kesngi kebakerpang. Hakabakum kebalang bat ngiway piway nengi. Ngiyo ban ken mau it ya kene kesngi kebakrau. Hakabau blay la IT alu chong kun bala kamarway. Naga bentaban pen im yangi nagi pop bat ban pen kia yagi bapang gi besitom. Ban pen kemen yagi basusi ban besai gi baduk. Diang sngau bahaya pi ki prabengait beit baro. Ki syakri ki chong utrai. Kinong yalap bagi pastor kerpang ni missionary chungi. Reverend Binio Buam. Rengkat bagi family ki belawan na Arunachal Pradesh. Kerpang ye pi ki long kme ki long pa ki kon samla bat ki hap ki bered. Ka Christmas ke besuk ka Christmas ke bekemen. Ye pi iway pi iway baro. Ngilawan rengkat bagi cing duai. Bangitip utrai ni ok ban kerku yengi. Leng ba kaway ki cing syakri baro agni gasngi. Rengkat bagi ketin ke cong utrai. Tungin petengi ke cing syakri ke congi agni ke kelipman. Kecing ruai ke balai spak prapun riu. Kecing ruai ke balai spak prapun riu. Ko mensim tengah syak skor kecing ruai batiang babang. Angel kod kiwan ban penbena ke kubor pela batiang. Kris lakha nong penim ki angel ki ruai habneng. Saudong ke ket ki ruai lang. Jaj ben riu menta tu syat kemen. Ki riu kod barok kin ya kemen. Kicing tau barok tu yaso ya ublay tungin iro tungin yang lang barok ban ay kaburam sim us em jungi sim utrai jungi terai kicing ruai ka balai spa prapun riu barin lekut kini kicing ruai ngasngok men sibun men khot iway ni rang ba be ja ka balang ba wadli hok che nong rum hage be insuma banuan sini sekmat bani alam mingi nago pulih ke tin ke chong utrai bat ban pen gentang ya kene kecing syakri ha kecing duai lais pak para penriu Ku mensim trong la tu sha shorti ching wai bat yang babai angel kod kiwa
Ak basdang aku apan ai kublai Christmas ya pi basuk kebadap dak jingkemen kebadap dak jing iej kebadap dak jing kermen andi ka step ke bakrau bo blai ulabo ini ka singi ban kenma wingi ba lakha hangi yokun ulong nong penim jongi tra Jesu an puli like benta sya manganduai nang ni ka kali ka por menta benengkong kadai na ke kitab Isaiah kalnong nong kendai dekat benriu ter tu adu ke dekat kebahnyo riu banyo na tangan puli pat na ka gospel Lukas kalnong benengkong ke dekat kebahnyo adu ke bakhatsau nang tangan puli pat na kitab ka Shtiu Paul atau Shtiu Petrus ke baar ka Shibaar kalnong baar kita khot ki ba ongkum ni nadu ka bakhat pra ka kitab Isaiah kalnong kendai dekat benriu benyo namarangi lakhai yokun la yokun hangi tikajing sinsar kanlong halor katerpeng jongu ban khot ya kerteng jongu ubapla unong sela ublei bakrau bor ukpa bom jukut usiem kajing suk kajing roi kajing sinsar jongu bakajing suk kan umkut syu halo ka khat udabit bahalor kahima jongu ikaman penyeng yaka badi kaman pekerjaan yaka dakajing bishar bada kahok lalu menta bad hala kerta kajing sirham utrai gipat kan pendep ikani gospel Lukas benengkong dekat banyo terter tilakha yukun ubenengkong jongka bad kala sop yau daki jan sop barkala pentia yau hakasingot namam don jaka yaki hakayeng basa ladon tia kata ka ri kinong ablang brot kibasa shalom bagi bala ya abmit ya kenhun lang brot jongki hakmi uru angel utrai ulawan sindon haki barka buram utrai kala tingsan baro sodong yaki tigala septing skadai enrei utau angel lo ongaki wat septing nama kami ngawalam api kubor kababha kajikmen bakrau kaban long haki brio baro nama hakani kasingi lakha api hakasnong udabed yunong penim bolong ukris ubau try tekani kan long katakadak yapi pensyam yu hunlung blasop dak jan sop udah tia hakasing owat bat kendit ladon lem bat utau angel bun ba upat ba ka beneng kidai ro yu blai kida ongru ka buram hau blai hai ka bajrong tam bat ha ka perthai ka jingsuk habdeng ki briu ba kita ki bau soba ka bakadu kan puli da ka Shtiu Petrus ka baar kalnong map ngong baar ni kadi kalnong kadakot kalnong balai tien bong ni dakaba pitip ya kanin nengkong bakisngi bakhat du kinwan kinong kren ben dakajing kren ben kibaya katkum kijing kwa brai lagi jonghi bagi daong hangnu kata kajing kular kajing wan jongu namandu kaba kita ki department kelayo sngono kelayo thia no ki ai baro ki yasa kumba ki julong hadu menang long ke pertai namar ki kliat kenang ya kani bala julong ki beneng ka bandai bari kendo kelane lang naka badaka daga ketien ublai daki ba kata ka pertai ka bamen kata habala pensley ka da ka kala jotno nrei kita ki beneng makata khendo ki bamenta ki long balar khi yaki da kata ka ju ka ketien
Yaki bala rino syakading yakasi kajing bishar. Bakajing penjot no yaki tagi beriu ibam rublay. Mereka ni kawai kuat klet ko hebat. Bakawai kasingi kalong ba utrai kum ciajar senam. Bat ciajar senam kum kawai kasingi. Utrai umle tuat sepang yala kajung kular. Kata kajung arsian jungu. Kumbadon kibayan yo ya kajing le tuat nrai wiasha aslam bat pi. Ubam damon yanu inuru banjot no nrai babaro kin poi cakajing kela kabamut. Blay nak kerkui kajing puli ketien kabane jinu jinom jungu in le blay kajing duai. Blay bi paju bableng wan kama khet badap jang e kajong me try. Man kerkui kateng bkhoi kabadon bor jong me blay bi melong blay balathau yakabneng e khando. Blay baka hau hiru kamla ban bat ye me try kimla ban yo jing kraw jong me blay bi ngai ngo me melong blay bla thau ngi ro kadur ke jong me bat teng tengi perkhat jing mut je perkhat jongi persang ban thoi ke jing kraw jong me re ngimla ban thoi ka try ma melong blay ba kraw ha do kata try blay ba hok blay badap de jing e ke jing snei ke jing le snei blay badap dah kajing iye yang iwe biwe. Rewat malong beliau tau beliau berkrau kata-kata rutrai melakloi banwan long beliau sing ada kepertai. Man perit le dia trai man piandai bat ngi kinong pop. Ketin jo me ko ngap bai nang long kinong pop melawan yap li nam ta jongi. Blai bi ngai ngo me trai. Malon wan long beliau sekarang di kepertai lakai me Malaya lama ke jolong kelung Malaya lama ke jing long rangba Malaya ke jing long samla Malaya lama ke jolong rangba atrai malamat lu baro atrai ke jing jar jing ur ke jing benyau ke jongi blai bi kum hun menriu meso tu kamba ma metrai yang ni lamar melamat lut ke jing ke jongi baro ke jing jar ke jing yam ke jing ur ke jongi trai memetip me khamba ban mi tip ila dia try ngai ngo eme blai bi ba wadap neng kita ke ru try katien jo me ko ong ba la tenju me ki por hakiliang baro wat nre baklem pop memela man long tau rang ba leng do jongi try ban im sikabam jukut ban pen im yang i blai bi ngai ngo eme try mala let sikjing pnai try get semini mala yale etu di tenju banum lech keding panan re me ong an le ka mon ko jong me ko pa bam la lech keding panawan yap na ki pop ku jongi ban job ke jing yap ban job yu soitan ban job ke jing pang ke jing crow ban job yi ke baro try ba khateng ke jong me ble bi ye ngila ban job ru mangi ngai ngo me try nga sngi ba kraw ku jong me ma lam ngi we ke pra bangai yang ne try ki bria wa mela thau ke dur ke jong me ble bi ye man yosngo man yaro eketeng bakhu ke jong me mamdom rom ye me try man yaro eketeng bakhu ke jong me blai bi ke jing kraw ke jong me ke jing e ke jong me mala sha yelo khu mal kha maroi jong me wan yap nam da jong i man wan long briu sekan ni ke pertai try jisu ngimla ngim dong tien chu try man ong re kaburam kelong tang syami ana por blai bi ngadwai bamen pengken mau ingi try bakan ni ka jingwan ka jome ka beneng kong try kawan miwan ko mu klum nom betep manuru try melawan ai sing ot ka sem kulai ban kha ka jing so red ke jong me try nrei ni tip scam menuran ka kapor ka singi ka baar ngi like pulia mentan try bon ki baken lam ler gyong shanu ka jingwan arsien ka jong try rap ngilum klet dengan ka singi ru try baka ngin pet selendet jo ka jing jong sing ot ba melawan ban penim yang ngin pet leng ba selendet jo ka ding pna try ba mela yap nang takipop jong ngin pet leng ba to ko lom jing tap try ke bau mau la pengeria ba mela mi na to ko jing tap try ban pet ke jing arsien ke jong me blai bi ke tien jo me ko ong ba ka we ka sigolong tang ji arsnem tang tang isgo ya arja snem ki dik snem ke la ki bala jingai ne ha me kolong kala abar kalong tang ars ngi try ngetip scam try ba ki sngi kala jan ngi ki skidak ki babuon ta la pendap try jisu hari ni sngi ba khat do ki jongi
yarap ni try bagan singin pech ta kajuan arsien ke jong me blei be ngin kre ke download ke jong ni try man pediang ta kajuan buram ke jong me beginum ba men rong no ingin nang ni try man kendu eme asun try jisu yarap ni try nginong gidak belapen kre try jisu nginong sha along ta ke ba et no ang ni blei be man sha yata ka great tribulation try jisu ke ban ya ke jingjar ba ke ban one try ke ban sen tau umarat klau blei be yarap ini try jisu wan ngasngi in kemen nam ta ka jingwan nong beri ujong me baka jo bor try menyerap ini ban kre ke download ke jong ni try jisu nan kat gi badi nongkran man ta ngasngi try jisu syakri jong me ban ai ketien ke jong me pensle i da ka bor ke jong me blei bi baka wei ka ketien ke mi try kan mi da ka bor ke jong me kan mi jeng persapan sim ke jong me ka ban wan ki download ki jong i try pen kli download jong i blei bi jeng ngasngi galong ke download ki ba ka do ke ba ka do ke ba sebo try ban pediang yang nu sembah jong ketien ke jong me ban so tiet ke download ki jong i ki jing im ke jong i mon long deng ba mon long kerku ki jing bu jong i bigi bria bi ding bang min ken lu man kasngi blei bi ba ka hima ke jong me try jisu ngadwai ni kasngi blei bi ban pandap ni rijik kemen ke jong me try ban pandap ni rijik kemen ke jong me try hakadang jong jisu ngada pelai ke jing kemen hakadono ke jong i apply ke jing kemen ke jong me ke jong i try bu nang i dan hakadang ke jing ya ju digelenti jong ke jing im jong ke jing ke jing du je kermen rekan ni kasngi try ngada pelat ke jing kermen ke jong me ngada ke jing kemen ke jong me ke jing sok ke jong me try hagi lor jong ke yeng kesam ke jong ke ni kasngi blei bi bagi singi por man wan kerhui ni ke jing syakri jong me ni kasngi mensem khoj wan bab ndap ni ke yeng ke jing don ke jong me ngapan ngadem ke ni teng baro teng Jesus Christ unong penim jong e amen. Amen yero utrai tungin beteng kecing sekri kecing i de kecing ruai ke bat nrius pa arpo. Sai sin pat kum kedak kecing kemen jing pediang buram yo utrai tungin yang lang baro ban ruai kene kecing ruai da kecing kemen nrius pa arpo. Nong rit nong bajing win kaki Halor kilung rupat kitem Aku borjing sunjing klen syubriu Sawat yang baji Bethlehem Iwalam jing ben sim mas Yaki maduk
para bengai be tungin pai show turai kecing duai chong kecing sngongu kecing duai chong kecing it kumong nong ruai semen sim wan atrai tu wan shong hapo chonga klem tengkai inai lut ye lagi chong kedonut kecing mut kecing berkat dau turai walaupun kemen yengi kumilio sngo wala pule wala wan beneng syagene ke perthai ban map ye ki pop bat ban kerku yengi ngilong kumne ko mengilong dei namar kecing it ba kecong belai ulah ye lau chong kun bela kamarwei para bengai bitung ini dua ingin aingu yu turai pada kecuk kepor ngin kan mau ke ketien ke imbat ke badan bor kecong turai ngin kan mau ye ke bepang ke bestom ngin kan mau ye ke bayam ke besngausi lasai ke sngi on tep don buram ye ke met jong i pasan pikar mo flang aku por si bece siteng kat bengi ngi kemen ngirwai kidon ki ying ki bayam babi lendar ngidang sitep iki sngi ki beledep tungin ken mau iki ki para bengai kidon si bon ki long kemi ki long kpa ki badon kecing tiap pang kecing jenjar be kecing kuslai tungin ruai de kecing ngai para bengai tungin rak ki ti na ke baltai lede bat na ke benta ki be it ke chongi turai yo ben kerku turai yo ben pen kia unle ki cuk ki kamba ki bo lele na ke benta chonga bat na kebenta chung pi ha gani ke step bari ki be chung pi baro para bengai be tungin duai kerpang ha gani ke step bagi jing kemen ke chung utrai kanom ken ria no nangi kene ke sngi kala benlek no ke kene ke Christmas kala benlek no handai ke jing suk ke chung utrai kan yai sa bat ngi wai pi wai baro bo utrai wan chingo unker kuri ke kubor ha gani ke sngi reverend ke nong plo idon hagi wai pagi cekah maulai bagi wai pagi rang ba bai chungi ko mengikan mau ye kene ke step ye usyakri chung trai ba BM ke snga wai serman chung ke balang ban ai ke kubor chung ke tien ke chung trai ngin ken mau ye ki wai ru bagi cuk ke jingker ku kan wan kan urlong ki men sim mat ki para bengai be baro tungin ye duai de ke cingai para bengai be ublai baruk pa ci ba beneng ye aingu ye me ken rat be melapen kemen yang ikut turai, melapen kia habangi pang ko turai, habangi duk bete ke cinggerku, habangi cingai ni memewat yang ikut turai. Ngi aingu ia makan rapi nagmar melait kata-kata ia kepertai ko turai, melait yang melait iki mensim ke bekordor, melawalam iki hagani ke step ko turai. Ngimtip ke don nem ke cing kemen na ke cing im turai melong utun rai cong ke cing kemen ngidwai ke bapang ke besitom ke reu temen ke bait ke congi ki hep ke beret ke long keme ke long kepa ngilara ila ke cong ke kti ko turai ngidon kam yu mensem bakho cuma kedrat bait badwan cengo yangi ban kerku yangi ban ai bor yangi ko cisubit kerku ye ke wai pegwai ke long kemi ke long kepa ke bepang ke besitom ke becencar bat ke bukuslai ke bedok bat ke bekerdo ko turai ngi aingu ye me kenrat bein namar ke cingit ba ke cuma kenrat bein ngi duai ke ying ke bayam ke ying ke besngausi ko turai ke bamyo ye ke cing kemen na ke sngi ngidwai human semba khoj men yo ban pentingan ye ke di ke ying kecong pasan kecong babi lendar kecong ki wai pat ki para bengai ki bayam mat ki besngausi ngidwai kerku ye ke kubor ke ne step nang bau syakri cuma kan rabin ngilawan kan bagi cing duai ngitip bagi kubor Christmas ublai lembat ngi ko trai ngin yo ngau kerentang sigentin no men semba khoj ngin long gi cing diang gi babet pan pediang ge ten ke chong ma gar kui reverend ke nong plo besar in charge be chungi kirang ba be ki badan gi wei bagi ceka ki syakri ke chong ma bat ki para bengai ki berwai ki berduai ki bekren gi ten ke chong ma wan atrai tu wan shong gi donut ke chungi kerku yengi kerku gi yeng ke chungi ke be ke chungi la don gi tu ba chingai na ma keren na ke step lu ba men se ma khoj bagi nam sohun hagini ke cing em babat ke partai handrai gin mat ye ke cing suk ke babam ciukut ke cematrai ngi aingu ye makan rabi nyos ngau ke sor ke comat se makhoj ngete pemales ngap ke cing duai cong ke cing ngai hak ke kerteng ke cuma ci sunong penem madonong seuspa mentah badala kerta
Amen. Sewa ban khot ye ke chi seng samla jong ke balang ban ai ke ching ruai ke bakerpang. Tungin long ngicing diang ki bebet hagini ke khilmat. Rengkat ki donut ki khmat ki bagen jaman sim. Haka bangini oban sngap ia ke kubor Christmas.
ublay lembat ngi ngin mi nagani gicing iseng kibriu kibal semai bor hakabangin yo sngawi ka sur ka chong mensim bakut lang bau syakri chong trai iba BM kasnga ngai ngu ublay na kabantay ba morgan ibalong ru vice chairman jong kabalang ngaliyo si bon kicing kerku hakicing trai ka kam ka chong kenrat ngili itu ina du usnem kat kendai spa praposan bat hadu menta kecing i cengi kecing buram cengi wei kanang rehem hadu kata-kata para bengai beit tungin sengap ia ke kubor lang bau syakri jong trai kembangila duai bau trai di oban kerku ingi ngin mi nang ni rengkat begecing i rengkat begerai ke batmai longkat belong ngin sno ngin ai tilut ia ke chong kecing im hakikti ke chong trai bamorkan umen simako chong trai un yang senda chong pi ban pertai ke tin ke chong trai ka khubor chong ke cingkemen ublai lambat ngi Aingu yo blay hagenika step ya kajing pelak jung uingi katni bengin yo ya kaban penslay kanika yeng ka bekentang ka jung utrai ban pendap ya kanika pelau juga kanika yeng mene ya ka bengin yo ya kaban ya syakri ban penkrau bat ban pendon burom ya ka gerteng ka jung ujisu nakaliang juga yeng ka sem mangai kurem bat kikon ngiwanra ya kajing ai kublay Christmas besuk bakmen bat kasnem thamai badap jingkerku ye pi wei ki prabunget ki badon hagade kajing syakri lembat ikilong yeng kilong sem ki jongpi chairman jaga balang bal yalam me gade jeseng secretary jongka balang Pastor VF Buam, Evangelist Iba Abi Marweng, Yapi ki longpa ki rangba jong kabalang, ki long kami ki beit ki khon samla, lembat pi ki hep ki beret, ai kublai e yapi wei, haka kerteng jong nong penem jongi, u Jesus Christ. Ngayu hang ni ki donru ki rutemen, But don't pedeng jong pi, pilawan lam bat ki khon ki beret ke jong pi, syakane ke jing syakri hagane ke sngi, namar ke jingi bat ke jing sngo buram jong pi hagane ke sngi, banga duai yo ble unyo ban kerku kerpang, na ke benta jong pi, lada don pedeng jong pi, ki prabangai be ki badon na ki wei pat ki jingai, na ki wei pat ki kunhon balang. Kibalak ban ya soalang rengkat ban ngi hagane gasngi ngai kublay na kabanta jong piru don pedeng jong pi kibadon na ki yeng kesem kibalak ban pej ingi lembaga ni ka YouTube jong ka balang ka jing kublay ka bakerpang kalong na kabanta jong pi bat ya kerempe yeng ge jong pi bau blay unyo aban kerkhui pi ila duai hagane ka por bau blay un pendap ingi de ka jing kemen Bangin pediang i kecing kerku, ke bau terai unyo aban kerku ingi, langba jong kene kapor kabamenta. Ngadon kecing ka baskem ke kapor, bau terai unyo aban kerku, ya ke mensem jongi. Ngamla ru klem da sngongo, ya ka balang na doi pastor, ke step committee, ya ke bala ibet ban penshet hanga, ya ke ne ka benta ka bakrau. Yakaban walam yaga dega kubor Christmas haga dega snem ngapdiang daga jing skauret bangangai baga jing duai jong pi ublay unyo aban pandon kamenga bangala balong ka jinggerku haga dega por kabamenta ki kubor Christmas ngiyo sngo na kawai ka snem shikawai ka snem bat kadon ka por baki kubor Christmas kabangi jiyo aban yo sngo Kim long thamai hapadeng jongi Henry
Prabang ebe tongin yaisha ngenom thaj ban ngap ya ka tien jong blay ha ka jing de ba ka de ka history ka banging itep ya ka jing kha but ya ka jing wan long breu ka jong u Jesus Christ sha ka ne ka purthei layat ho yangi kumba sau spa snem kadon kata ka silent years kapur jong ka jing ngap jar jong ki prophet bat kenong ya tholopa shem ladon sho ki benta ki bangila ban shem balaat hagaktin ka jong blay hadin ka Old Testament ka kitab ka berim ladon ka pur jong ka jing ngap jar kumba saus pa teligis nem bat haga bukum kata ka pur laong bakini ki hima hapdeng mingi hakata ka Middle East ki hima ki kiu ki hima ki hiar ki hima ki kelon ka jai benre Israel kamat shibon ki jinge namar ka jingle donbor jong ka jing senshar jong kini ki hima ki bakrau bor gitu ka por kum ka hima krik bat ka hima rum Aingo yo blay ha ka pedeng ka bakum ka ta ka por layat holpa daga tien ka jong blay kinong ya holpa kat kum ka kitab ka berim kum Isaiah Maika o Zechariah bat kiwe kala ya holpa ba on sakha ya unong penem jong ka pertheu Jesus Christ ban yango yo blay Bakani kala jialong hapdeng kata ka silent years kapor jongga jing ngap jar lawan jia lawan urlong yakani ka jinga tholpa jongkani ki nong ya tholpa yakabala kaya u jisu usim jongki jiu kaperthei barok kawe hadin baladon kani ka jinga tholpa Baon sakha yau Jisu Messiah unong penem jong ka perthai long baka perthai baro ka ap khmilanti lano kata ka por kanjia bat khamtam ki jiu ke la ap khmilanti lano une Messiah onwan ban long breu hagane ka perthai ki jiu ki don kata ka jingaj Ki don kata ka jingkermen, bada ka jingwan ka jong une Messiah, da ka jingwan ka jong une Jisu, ban ka siya ka perthai, onla ban pan kela, ya ka history jong ka perthai, hapadeng ki jinge, ki baki ki mat, langba jong ki to ki spasnem. Aingo yo belay bahaga ni ka sinamro, belay aingi ka ni ka lat. Bangin yo ya kaban rakhilai lo ya kanika Christmas kom ki balang Kristan klam don kano ka jing penwet ngelayo I hadok menen hakiway pat ki ri jong ka perthai hakiri sapngi hakiri Europe bat hakiway pat ki state jong kanika India jongi kiway pat ki bom nge yo Jesus Christ kela persyang de ki lat ki boy baro komnoban khanglat iki Kristan bakin mane bakin syakri lai loy bakin ya iki Christmas carol ki jong ki bakin paniyang iki Christmas tree haki plau ki yeng baki yeng mane jong ki kadon kajing persyang ka jong ki henreng ong ifi ngidon ublay ubay mo bangi ngi syakri ubala ai ngi ka nigalat bangila ban syakri u lai lut lamba jong ka ni kapur haswa bangin yo ban pai syakaktien ka jong blay ngi kom ka yeng ngidon ka jingruai ka bakarpang ka khobor jingruai ka bangin yo ban wan lamba pedeng jong pi ngakot I para jungai redelen kasnga rangka begini ke persa junga begini yo ban wan shini shekman ya ka ban yo ban ai ya keni ka jingruai ka bakarpang hapedeng jungi ha keni ka por bat keni ka jingruai ka baki keni yo ban ruai ka kren shapang ka jingit ka badap ka beshlei ka jingit ka bo blei ulai Bad ula pa yala jong kun jong u Jesus Christ. Bad day kani ka jingwan jong u ka ai ka jingkermen.
Kai ke jing penim na ke benta jongi kinong pop ke bala jot ke bala rem. Bat kat ke ni ke jingit ke bau chisu la bleu la yo chisu. Ke ni ke jing ruai ke khot yang apa dengi de ingin su ke liang ya ke ni ke jingit ke jong turai. Bat ke ni ke jing ruai ke khot dengi bangin ai la ke jong ke jing em. Bat ngin sya bau bleu ni yo ban taudur. Ya ke jing em ke jongi ke ni ke jing ruai ke bangin yo ban ai pedeng jong pi. Just nem tâm men chua try me one long real shepherd thay ban nai jing im you been real na pop na jing yap ba shir kay halor ka ding pna me kloy ban shak na ma jong na jing e bla da ba shay kum yang a try But pansis pamisi Dakador kabarem Milawan ban ay ka Jingkan men patum yanga Pajing ibrada pasday yanga kwan Ban pen imbat pansis pamisi Dakador kabarem Melawan ban ay ka Jingker men patum yanga Da isya bangan siu keliang Shim lu ko jing im Jong ang awan bred lun Hak ma jong mi atray Thao dur ku mamig wayang Thao dur ku mamig Jesus thao đơn kumami wabangan lo sim try thao đơn kumami wabangan lo try Jesus thao đơn kumami wabangan lo try Emmanuel Pai bat nga shigaktin ga jong blay naga gospel ga jong Lukas ga lenong ga baningkong ngin puli ki khot nadu ka khot ka ba arpun reu ter naga gospel ga jong Lukas ga lenong ga baningkong ngin puli nadu ka khot ka ba arpun reu hadu ka khot ka balai puai
Te hau benayo bon reu. Lapha yau tau angel Gabriel nau belai. Syaka shinong ha Galilea. Kabakerteng ke Nazareth. Syaka te soti kabalaya te ktien baru breu. O bakerteng u Joseph na ke yeng u David. Ka kerteng kata ka te soti. Te kalong ka Mary. Utau angel te habolalek hapo syaka. Ulong. Kublay pa. Kabalayo ka jingay ay bakraw. Utray. Udon lembat pa. Lakerku ya pa. Hapadeng ki kentay. Ka te kalasngo kuslay e na ka jingong jongu. Bat kalapusan halade. Hatu. Kabakumno kala banlong kaniga jing kublay. Tau angel walaong ti haka. To what shifting ko Mary. Naba palashem kajing ay baru belay. Te hakmi pan sapun kon halakak po. Bat ban pan kayo kon. Bat pan kot. Ya ka kerteng jong u Jisu. Tungin pendam hai ke jing duai. Sesisin tribe of ha. Ngipli ke dono jangi ko kenran babha. Bami menyo ban kerku ngi lembaga ktien jong me. Kerku yo syakri ba ktien jong me. Kerku yo pailang u jong me ko tribe. Pelong bagi dono jangi kelong ke babet ban pediang gi jingger ku jong ktien jong me. Pada bangin mi nega jing syakri. Ngin mi rengka bagi jingger ku jong ktien jong me. Ngi duai ha kerteng ga jong u Jisu. Amen. Habangi puli ka ktien ga jong blay. Nakini ki gospel ki bangi ngiyo aban puli nakaktien ga jong blay. Ngishem bau blay ban kayo Jisu ban wan long briu Jisu syagani ga pertai u blay ula jet ya ka Mary badio Joseph ban long kum kata ka dak kum ka kemi baru kupa ya ka jingwan long briu ka jong u Jisu syagani ga pertai hangning ishemba ublay habo pa yo angel jingu Gabriel banwan haganega shnong ha Galilea ha Nazareth ublay ulade ban jet lapa yakaway katay samla soti jonganega shnong bat kata ka Mary na pedeng ke babon ki kantay samla ke badon haganega shnong ublay ula jet kerpang ya ka Mary kabala khot na ka ktien jong blay ka Mary te soti ka samla Mary te soti habang ikren ya ka jinglong soti ka kren ya ka ta ka kentay kabari khot ya ke jinglong samla jongka ka kren ya ka samla kentay ka bom don jing thobria ha ka jingim ga jongka kaya thuru ya ka ta ka kentay ka badon ha ka ya ka nam ga babha ya ka jinglong ga babha ban ngela puli na gidi khot juga ktien jong blay long ka Bible ba ublay ula shem bat ula yoi ya kata ka jing shem ka jingai ay bamayan blay jung u lang ba ka nega te soti ka Mary ka Mary kabalalong kata ka kentay kabalalong jingker ku ong ka Bible
na pedeng ki kente jong ka Galilea but ki kente jong ka Nazareth. But tang ka Mary te soti Henry ngi siyam ka Bible bawat yau Joseph habo blay ulaong ban siyam ka Maria ban long ka tengah ka Bible kaya to yangi bau neu Joseph ro ulong ubreu ubahok ubreu ubakoit ubreu balong shisur shidur ubreu badonhu yakataka jinglong ga baba ubreu badlong ubreu babech ubreu badon kataka jingnam ka jinglong kanam ga baba ga jingem ga jongu badom tang kata u Joseph ulong ubreu ru ubalapan kerpang yalade nakie ke jong ka berthai bat ka bakham sultanat shushu ya ka jinglong jong u Joseph bat ka Mary bakine baro arngot habake lari kendong ya la ka jong ka jingem samla ya ka jinglong soti jong ki de namar ki don haki ya kata ka jinglong ka ba shepting blay on ka Bible na kata ka dau blay legit ya kini ki arngot ka mengalong fi balong kum ka dak balong ka kemi baru kpan ka mentau Jisu namar kilong ki breu ki basoti ki breu ka bakot ki breu ki bomdon ka jing thobria hot ka Mary habalapun yau ni ukon u Jisu ka Bible ka kten jong blai ke thuingi bakam shamla don kano kajingedei hakado hakasnam hapadeng jong ka Mary badu Joseph kilong soti baritai kon yakabaka Mary kalapun hakakpo jong ka kalapun ong ka Bible naumun sim bakut kalapun naumun sim bakutไปกัดขัดกับอะไรผู้สันกองนาดูกัดขัดกับอะไรผู้สาวเตกัมเบรีกะละองเฮาเตาอังเอลูเกเบรียลคอมโนกันเนคละบันลองhabang empat itu ya ubriu kebomot kampat don jingede bano haga shongka shoman komno kala banjia tau angel te odaya tu ulong haka o men sem bakot on wan hapa bat ka bor ubah klet tambe kan ka halor jongpa namar kataro ya ita ibakot ya iba on ka on kot ukon ublay ita ikulong Jisu ibakot ya ba on ka nakani ka briu ka bakot ka briu ka bahok on kot ukon ublay on kot ukon ublay kani ka long yeng jong ka Mary baru Joseph ya ka bau bleu legit bat kerku kerpang ngala banong bakadai ka wei na ki long yeng ke bangi ngin yo I ka nuksa kom ke long yeng Kristan hakini ke sngi ke bamanta kom ki samla kom ki shenrang ki bau blay ula thau ula pelong yengi ka jingem ka bakomno ka bau blay kwa yengi ka jingem ka bahok ka jingem ka bakoi ka jingem ka bom thobria kajingem kabau bleu kwa yangi ko ki samla shenrang ki samla kante ko ki long kemi ki long kapabai ke badon hangi yakata ka jinglong ga baba kanam ga baba ki breu ki ba shapting yau blay but shushu sakawai ka jingjia hashwa ba on ka Yau Jesus Christ hashwa ba u Jisu on wan long breu shagani ka perthai
Une, angel, hakabakum kata kapor, ula airu ya kene ka kubor, syaka Mary banong, baka kur jong pa ka Elizabeth, makaru kalapun kon shenrang, haka jinglong temen jong ka, bad une udeu banai bon riu ya ka. Habaka Mary kala yo sngau say gani goy pat ka kubor nalo ka kubor ka bau angel jong blay ula kren ya ka kala dap da ka jingkemen kala dap da ka mensem joga jingkemen bala ong ka Bible klempen slam habaka yo sngau gani ka kubor kala lek ban mare wot ban lek kerki syaka ta ka shnong ka balasa ka Elizabeth badu Zakaria. Namar kata ka kubor ka bakalios ngowi ala ka jong kukur bakalapun kun haga jing long temen jong ka long ka Bible kalamare bat ha bakalapoy haga yang jong Zakaria kala kublay ya ka Elizabeth kala ay ka ktiban kublay ban kedop ya ka ni ka kur nakamenta kata ka kubor ka babha ka kubor ka basngo tenan ayola jia Sngap ayola jia kad khot ka basau puai kala jiaro kad bah ka Elizabeth kala yo sngo ya ka jing kublay jong ka Mary laki ikon haga kpo jong ka bat la pendap ya ka Elizabeth da umen sem bakoi haleluya Ikolong ya iba ka Elizabeth kalapon dang henru benai. Bat uniu kolong uba u angel jong trau le tolpa unde u Yohanes. Laong ba hakapor kabau Yohanes udang don henru benai hakpo jong ka kapo ka kami ka Elizabeth. Marsen kublay ka Mary ini kolong dang henru benai. Laong ba ila ki hakakapo jong ka Elizabeth. Mde tang Yohanes hakapor ka bodang dap nriu bana ula ki aga kpo ka ba pla ga long ba kat ba ka Mary ka dang kublay Elizabeth la pendap ya ka Elizabeth daw man sim ba koi ong ka ktien ga jong blay but ka Elizabeth kala ong kumno haga de khot ka ba sau puar kala pertate de ka ktien ka ba jambat kala ong la kerku yapa ka ba mot ya ka Mary la kerku yapa hapadengki kente bat la kerku ya usok ka kpo jong pa nang nuru la jia ka ne yang baka kemi utrai jonga kalawan hanga naba hakmi kad khot ka ba sau busau naba hakmi kad ba ka ktien ka jing kublay jong pa kasawa hakishkor jonga laki ikon naka ba shat kemen haka kepo jonga ka ba pla ko ke para bagi hashwa ba u jisu un long breu u bleu la pendon kam ya ka Mary ka kemi wadi klong ye badang riu benai lese kala don ke jing mayan bom de tang ka Mary ka kemi hanre u Jisu unong penem on sakha shigani ka perthai klong ye bompat long breu bompat wan shigani ka perthai dang hakpo jo ka kemi laong ka Bible ila shat kemen kata ka jing kemen ka ba ila kenti ila ki ila ksar ini klung hadu bom skotu skotau daga jingkemen kata ka jingkemen ka bala pendap ya ka Elizabeth ini klung bat namar ka jinget jong ka Elizabeth namar ka jinget jong ka Mary la pendap ya ka nega jinga tholpa ya ka bau chis ya ka bau blay ula kren langba jong ki nong ya tholpa nalor jong u chisu obolong kon nang kong jong ka Mary
Ni syamru haga Bible. Baka Mary baru Joseph kidon kiwe pat kikon. Wala dakani kamde ka benta ka banga kwa ban keren. Hande ngakwa ban ye thu tang ini we benta. Ayu. Baka ni ka ying jong ka Mary baru Joseph. Kalau long ka jingkar ku na ka benta ki babon. Ladang ipuli na ka gospel ka jong Matthews kalau nong ka bakhalai ka dikhat ka basat sanpusan bat sanpun reo hang to ngi shem baka Bible ka yethu yangi ba nalor jong Jisu bolong kon nang kong jong ka Mary baru Joseph kidon ki para jong Jacob Joses Simon Judah bat ki para kentei ya ki ba shem lapan pau ki kerteng jugi haga de ketien ke jong bale hoi haga tu kapor kini ki theologian ke bagi de kita ki traditional Christian theologian kalau don kata kejingya persang jugi banyak keren hato kini ki para ke jong Jisu lakai ki kum kata ke biological siblings Kidonro kini ki theologian ke bong kini kita ki step siblings. Let's see ki balakha da ka snam da ka do jong Joseph bat ke Mary lani ki la ban shude ki khon ye ke balating. Ngenom ye kren shibon ye ke benta. Henry ke e ka bangamut ha bangawanra. Ye kini ki para ki jong Jisu kalong ba. Om de tang ba Jisu ulalong ka jing kerku ye ka perthai. Henry ka basmotenat kalong bawat kini ki para ki jong Jisu kelalong ka jingkerku ya ka balang joga to ka spasnem Jacob we ne ki para ke jong Jisu long baulalong we ne ki nong yalam jong ka balang haga to ka spasnem ka baningkong but ulalong ka jingkerku da ka bangiyo aban puli ya ka ketien jong bele ka shiti jong Jacob kabala tho dauni upara jong Jisu Jacob banalor jong Jacob kabas ngotenat ba upara jong Judah ude so we pat upara jong Jisu obalalong ka jingkerku ya ka jingai Kristan ya ka bala tho ha ka ketien jong bele ya kane ka shiti ka jong Jacob Ayu bakani ka long yeng jong ke Mary bangat Joseph ka ai na ka benta jongi ke ki jingkerku ki bangingi yo langba jong kani ka long yeng ngong ifi habangi perkhat ye kani ka long yeng jong ka Mary badu Joseph ngi ba kumno ba ublai ula penon kamiki Bahkan long ke jingkerku ya ka pateng hado ke ni sngi ki ba menta habangi pai yala de shimet habangi pai ye ke long yeng ke long sem ke jongi tungen pet yala de tungen pai shale ke jong ke rempe yeng ke long sem ke jongi ngen puson habo ble ula thau ula pelong yengi Habo blay ula kerku bangin don laki jong ka long yeng ka long sem ke jing mentoy ke jing kerku ke baki we ki yo na ka jingim ban ki long yeng ki jongi hato ki we ki yo em na ka jingim ban ki long yeng ki jongi habang ye kendo bano hang no laka long halantia sengkieng laka long hayeng laka long heki jekatre ke jongi habang i ai ki kti ban kuble habang ye kren bano habang ye kendo bano habang ye shongkai bano ayo ki yo nangi kaktien jongle kaya tu ingi ke Mary haga jinge kendo jongka pat ke Elizabeth kalau long ga jing kemen ya ka bala pendap ya ka do mensim hatu
kadon kapor habang iyo banya kendo bano habang iya ku belai kti bano habang iya kedop bano kadon kata kabor kabakerpang kabakiwai kiyo sngau nangi hato kijing kren kijing pelot por jingi banya kendo banya syam banya syong bano don neem kakubor kadon neem kajing kerku bakiwai pat kiyo kimat nangi habaki breu ki pet changi ka don em ka jing per ha ka jing em ha ki long yeng neng e long lang lem bat ki we pat ko long lang ki we ka don em kata ka jing long nai ka bor ka bakerpang ka bangingi kup kom ki banget kom ki long yeng kristan ngin yet yela de shimat ko ki samla ki be jong ka balang lada pikwa abo bleu on kerku ya ka jingem ga jongpi u bleu la pen krek la pai ka song jing kerku ban ai de ka benta jongpi ki samla jong ka balang ki samla kristan ka bodon kam galong bangin long kum ka samla beri samla joseph ban long kita ki soti ki breu ki bomdon ka jing betinget ki breu ki samla ki beri kendong ya ka jengem ga jongi ki bom syak baka bertekan keren banyingi ka jengem ka bom don ching thobria ka jengem ka bodon ha ka kanam ka bapha ka jengem ka bolong ching kerku samla ko ki samla tongin rikho ya ka jengem samla jongi habang irikho yaka ngilong ki basati nala nga ong yepi kilong yeng ki bau bleun aingi kilong yeng ki balong jingkerku yaki wei pat amen u bleu pun kre ban kerku yepi ki samla ki badon ge ge jese ka badon kam galong bangin rikho ya ka jingem samla jongi ngaduai oblay nakabenta jong pigi samla ngaduai oblay nakabenta jong ki long yeng nakabenta jong i wei pi wei ba oblay on pelong yang i ka jingkerku ya ki wei pat baka jingem ka bangingi em ki long yeng ge jong i ka jingem ka badap dau men sembako jong blay kabar kabang isyam hakapur ya kabalaka ya ujiso kawai ka kenhon nok up lang brot ong ga bible kabakidang don halom habau angel lawan banwan lam ya kene ka kubor kababhabon ya tu baon sakaya ujiso hunong penim ka berthai kini ginong aplang brot hadin bakeliyo sngo gani ka kubor ka bapila ban puli nakalunong ka baar ka khot ka baar pho ter laong habakeliyo sngo ya gani ka kubor kilale ban lech shakata ka jaka ya ka balaka ya uchisu ban yu i ban pan shisha ya gani ka jingatu jong ne wangel ban habakilale hagata ka jaka laong bakela shem ya kunlung jisu kela shem yau kunlong jisu bat hadin bakela yui leki kmat ya ka ka balajia laong aga dekhot ka baar pho galonong ka baar bakita kinong aplang brot te ki lalej wano da ka baburam bat da ka bayaro yau blay namar ki baro ya ki balalayo sngo bat bakilayo i kumbalahatu agi kabas ngotenat kalong ba kini kinong aplang brot hadin bakilayo i ka bakilayo sngo lamba kaniga jingatu jongnew angal laong bahaba kilami nang taban leipai kilalait da ka jinkman kilalait da ka takabaay ka buram yo blay bat kida yaro yo blay ka jingwan long breu ka jong jisu shigani ka perthai ngirakhe ya ka wat hadin arhajas nyam tam menta
Ni kan mau ya ka singi Christmas ka jing wan long briu jong Jesus Christ wat hadian ar hajar snem tam menta pon ke bangai ki Kristan ki kemen karhem ka mensim habaki yo ban kan mau ban rakhe ban pendon buram ya ka ne ka singi ka jing wan long briu jong Jesus ya ka ne ka bertai wala de ki don ki boong ba ka arpu santarik ke jong benai Desember manobatip ya ka tarik ka badai ka tarik ka basisya hanre ngim syam lam mane ya ka singi ngim syam lam mane ka tarik ngim syam lam mane yo benai ka sinem ka jingkan mau jongi ya ka Christmas ka deban kan mau ya Jisu ya balawan long breu syengene ka bertai dei na kata ka daw ha ka por Christmas Ngaya bamba haga por Christmas. Skatri jong kabalang. Yala yo ban penbena bala syai kan don ke jinga bam Christmas sum kabalang. Pat om tang kum kabalang haki long yeng ke long sem jongi ngia thiet iki jingbam ke babang. Ban ya rakhe ban ya kemen kum ka yeng ka sem. Nang tangi pong ki jan ki betenat ki jan ke baba. Ngia pun ko ngia pin tenat ngia pun rem ya ki yeng ki sem ya ki yeng mane kum baka decoration committee kala pin tenat kriak ya kan ka yeng mane hakabakum kan ka singi Christmas ngia i ya ki nong ba ki nong red ki snong ki thau chingi lapan thaba lapan tenat de ki light de ki jing bu ki jing sat ke ba tenat but hakapor Christmas Ngia sngo tenat ro banya ai kita ki exchange gift ki jongi ki jing ai sngo ba. Ngia sngo tenat ro ban le ki jing le isen ai ban ai ya ki brew ki ba dok ki ba jinjar. Bad ha ki por Christmas kedai ka por ka bangim ngia ban ruai ban ngap ya ki jing ruai Christmas ki jing ruai yaro ki jing ruai money. Namar ka kemen ka ban sem ka hem ka ban sem. Nganget habangi le kumni de namar bangi de namar bangi buram ya Jesus Christ ubalong sim jongki sim utrai jongki trai ubalawan shigane ka bertai kamlong ka basni wingi bangin le kemen Christmas dakini ki jing perkhat kumno banle hagapor Christmas hanre ka ka banga kwa ban ong fi kalong ba Kajing kemen jong kinong apalang brot habakila mi nakataka jaka habakila iyo kulong Jisu kajing kemen kalong de namar baki mark madio Jisu kiyeshem mark madio Jisu lada don kano kajing lek kemen Christmas lah hayeng lah office lah ki jakatre lah ki balang lah ki snong gitau Lada kata kajing lek kemen Christmas cungi Jisu om don hang tangan ong ifi kata kajing lek kemen Christmas kam don cingmot. No Christ, no Christmas. Lada Jisu om don hakajing lek kemen cungi. Lada kata kajing lek kemen cungi kasyukot tang bangin ya bam ngin ya di ngin ya lek sngoba. Ngin ya riam ngin ya bet ngin ya penitenat. Klem kan mau ban ahai ke buram yo belai. Klem kan mau ban ya ro yo belai. Ubala ayo kon jeng mu Jesus Christ. Ka jing le kemen Christmas jing kalong le noi. Ki ski kha jongi, ki birthday jongi. Habangi celebrate ki birthday jongi. Ngi khot ki porlong ngi khot ki bahayeng ki invite this ki ngi invite ki perkhat ha kata ke singi kha jong no haba ki bahayeng sem ki porlok ki lawan hanre ubade sing kha don hangta kumno ngi le sngo bahai kata ke singi kha lada ke singi Christmas ka bangi ong the birthday of Jesus Christ kasngi ya kabalakha ya Jisu tangba kata kajing rakhe kajing le kemenjungi Jisu omdon nyem shamla khot sngo bhai wangta kadai ke Christmas ka bomdon chingmot kadai ke Christmas ka bomdon chingmot ai bakano kajing rakhe Christmas ka jongi
Kajing le kemen Christmas kajungi. Kan long kata kapur kaba ngin ai kaburom bat ngin yaro yau belai. Kabenta kabakado. Habang ikan mau yau chisu obalawan long briu sini ka pertai. Ka Bible ka itu ingi ba syam ladon yang basabon kayo. Ke Mary kalhap bonrung hapo jong ka sem kulay. Lakayo chisu haga singwai. Syam ladon jaka syam don mano bakot ngobha. Wat hapadeng kata ka jing jenjar, hapadeng ka jinglong armet ka jong ka Mary, rangkat bu Joseph le siu bala tenakti ban le wat yeng basa. Syam ladon jaka. Kajing bom don jaka yo Jisu, kam syam la jia tahaga por bala kayo. Ka Bible kayat hu yangi bawat hakapor ka bau Jisu ulas dang ban he ban san hakapor ka bau Jisu ulas dang ban rong sikinong red kinong ba ya ka ban hikai ban yalap ya ka ban penksya ban dek ki kamba wat hakabakum kata kaporo kibreo kata kantayo kawe ni ki jingjia Yaki bang la shem maga Bible. Ba shem la dondeka, shem la sya, shem la pediang ngobhaya u Jisu. Kade na kane ka ju ka gospel ka jong Lukas. Kalanong ka bakhandai. Kade khot ka basan puwe ter. Long ba u Jisu haba ula tmu ban lech Jerusalem ula rung ha kata ka nongret kabaki khot ka Samaria bat ka jing perkhat ka jong uji sekolong ban ye shem bad gini gibreo ban hikai yaki ban yalap yaki ban le ki kamba hanre lo ong bagane ka shinong Samaria kam shem la tre ban pediang ngobhayo Kam syam latre ban pediang ngobhayo. But ayu la jia haga bakum gada kapor loong bagini kisenran jungu. U Jacob baru Yohanes habakilai ya kata ka jinglong klemakor jongkinong Samaria. Kata kajing bom don haki kaman sem ban pediang ngobhayo Jisu haka shnong jongki haka jinglong breu kum kisenran habakilai ya kata kawan kajing dam kawan kajing bitar bat kela ong kumno ki ong ko try hato memon bangin hukum ya kading ban hiar na beneng bat ban thang du yaki Namar ka jing bom pediang ngobha jongki kat yau Jisu usem jongki sem utra jongki trai kalawan kata kamun sem jong ka jing bitar gini gisenran ban ong trai sya pangin hukum ya ka ding bakan hiar na benang bantang ya ka ka shnong Samaria Jisu hagata ka por ulapai daga jingi gini gisenran Bad haba ula pai syaki ula seneng iki bolong. Hagad khot ka basan pusan. Ula pai bad ula seneng iki bolong. Pemtep nakabakumno kamen sem pilong. Kad khot ka basan pun reu. Naba ukon ubreu shemlawan ban penjot iki men sem. Henre ban penem. Kishnong Kitau, kinong red, kinong ba. Laki pediang, nekim pediang. Katong, kamisyon, kabau bleu lapa yang ong Jisu. Day ban penjot iki mensem. Henry ban penim yaki mensem. Kata gadi katong. Kabangi puli wadaga gospel. Kajong Matthews kalnong kabaningkong. Kabau ong baon kayo Jisu. Baru ni Jisu ya boon ka unong penim jongka berthei unong penim jongka berthei he will save
His people from their sins. Kata ka de ka mission ka bau bleu lai. Ban ngi shamru wa na ka gospel ka jong Yohanes kal nong ka baning kong laong ba ka perthei kam sham lai thoyo. Kita ki badai la ki jong kim sham la pediang yo. Kaba syepti ang hagi ni kapur. Wana pedeng jongi ke badon lagi di gajing syakri. Om syam ladai tang hakapur balakhayu jisu ba om syam don jaga. Mdai tang kan nongret Samaria kabom syam la pediang snobha kabom syam la ajaka yo jisu. Om dai tang kapurthei bakam syam la tre banitho yo. Om day tang ki jiu, om day tang ka jai ben riu ka bala chet ka chong bale. Henry yo mangiru ngi longkom ta. Ngila rakhe ya ka Christmas kawai ka snem hadian kawai pat ka hadian kawai pat ka snem Henry ngimpat la itu yo Jisu kumunong penem jongi. Ngimpat syam la ajaka yo hagi donot. Kijing kang jugi donot, kijing kang jugi yeng jungi ngim shem la pediang snobhayo Jisu. Kakubor Christmas hagani ka snem kabangim la ban yai lat yagani ka mission ka jong balay. Habola ayo Jisu kalong ban wan shaka berthei ban penem yang ikin nongpop kibala jot kibala rem. Para bangebe kilok kibe kibadon hagani ka jinseng. Hatu ki donot jongi, hatu ka jingem jongi, ki long nem, ki bala kloi ban pediang yo. Hatu ki long yeng long sem jongi, ni kloi nem, ban kot sngob hayo. Ladang impadi thu yo boroshikata. Ngiladon ha ka balang la bon snem. Ngimpat song thu Jisu long way ha ka jingem. Ngela shutip ya Jisu tang namar balaya thu dano tang benar bang ngela yos ngo lamba ki jingalap jongno Henry haddo menta ngirakhe ya ka Christmas ngimpari thu we Jisu haga jingem ga jongi ngaku ba pin syam yo Jisu haga ni kapor ngaku ba pin mahadio daladi haga ni kapor kani kade ka kubor ka bakraw ka kubor Christmas ka bangi kwa ban walam kom ka balang shangi kom ka balang shangi kom ki bangi pli ka dono jongi but habangi sha habangi khot snobha yo Jisu lamba kade ka Christmas ngin mat ya ka jingim ka bathmai ngin mat de ka jingim ka bakala Mene borok shimit haba piamit ban pediang ye gane ke Christmas ngayo yo blai lesi dona pedang jong pi gane ke jeseng lakham slam pilaja na ke yeng mane pim sham la posho shega yeng ga jong trai hanre man ta ka sngi pi don ha gane ke jeseng aingo yo blai u blai don la ke jong ka plan na ka banta jong pi umen sim jong blai ukran ye pi gane ke por hatu pim kwa ban pediang yo Jisu Kajingem jungi kalong, kajingem kabakulmar, kabangem sngotu. Wat hadu menem menmit ngem sngotu sngotawe kajingem. Ngisngau kadon kapor kabangisi kajingem namar kam don kajingkermen nyimyui kalawai kabapernai jo kajingem kajingi syayu Jisu ngonong ifi. Onrung ha kajingem jongpi pinma de kajing sok kajingkemen. Kilong yeng long sem hadu menen hakajing pen krek Christmas kadon kajing yania kadon kajing ya bun ktien kadon kajing ya shok kajing ya dat kadon let's say ki bom snotenat pilong onis ile di pishong ga de jeseng shwa ba pinwan chigen de jeseng pelaya mai pelaya tim pelaya talahayeng kadon kata kajing tiblem ga bakura ya pi Balai ka jiangong dena marbo nu Jisu jongga Christmas umpat la sensyari ke long yeng ge jongi hatungin shan mu hatungin khot snobhan mu haki long yeng jongi bangin mat se sen pat ya kan ge jingman the real joy of Christmas kata ge jingman ga bo shisha jongga Christmas jongga ge snem harpo san
hak bangin penkut ya kini ke jinseng Ailan na kabanta jong pi ya kini ke kubur Christmas ya don na pedeng jong pi ya kini ke por ki pi piong try ngalashuan lashulong melen kata ke jinglong Kristan ngam skau tu ya ke jing kelah ka bomot ngam skau tu ya ke jing pendem ngam pat mat ya meu Jisu ngam skau tu melong way ha ke jingem junga ngong fi kini ke por ka bobiang ban surrender kapur ke maong sekretari menta kade kapur ban IT lo dia ban yang ai ni kapur ni kecaka ke bopi pisong ngin yo ban ya duai lang na ke benta jong pi kat ba pi dang yang pi dang IT la ke jong ke jingim kalong yela di shimet kalong na ke benta jong nu ki khon ki ti ki para ki men kala balong na ke benta ke yeng ke sem kala balong ke jing sngo khia jong pi yano u Jisu umen sim jong bleu tep ya kata yang ni kecaka ke bopi pisong ngin ya duai ngin ya ruai ke tu ke jiruai tang lai teli ke khot ke jingruai ke balai spa prabu kundai ngini ruai tang lai teli ke khot ke balai ke basau bat ke basan ka bingin nang ruai ke ni ke lai teli ke khot ne ke jiruai ke balai spa prabu kundai la da don apedeng jong pi ki bakwa ban IT ban pentamai pediang yo Jisu mat yo Jisu ke jingem ke yen jupi yang ha ke ne ke por ngin yo ban ye duai lang ne ke benda jong pi Nadu bang Hashem ya uji sujonga haunga aiti baro jinim jonga omdone ishu ya ubangan tengkai donun ban sweet baro haunga ai one I try to one Mana pun khot semua ke di kupur pun try one shot ke samla bi samla shrang kan thei ke long ke long pa ke bana ke jese mana pun try ship ke jingem tengah ke di kupur aku awan ya ka bang aku bangan long jong me ado man ha desi yang ke di kupur pi ke badon shabar ke badon station no mun siap jong bleu kran pi ke di kupur ya kedekot ke balai ka bingin dang ruai ke di kedekot dan modo ke di kupur kadon ke jingkhia ke jingem ke jong pi kadon ke chile na ka man siam ke jong pi Hoi perang kerfui pi ngayu ish sidrong hoi ngayu pi sama hoi ngayu pi sekiwai pat ke perang kerfui pi long pi hoi ngayu dang don show sekiwai pat ke hoi ngayu pi shabar site ladau mun sim jong leu kran hoi ngayu pi perang kerfui sekiwai pat ke ni kapol yang ruan stang ke ni arm te ligit khot ke nom pen slam ke ni jese ai ngo yo ble wai ke ni ke sing ke besai pengili oban shekre la lo yo besai berhem ke ben sim jingi pengin mi nang ni rengkar baru Jisu ke jingem ke long yeng long siam perang kerfu oh ya isi bon apa ne jepi ki sama sekiwai pat ke ni kapol yang oh ngai pi perang kerfu yang sekiwai pat oh perang kerfu ni don setengah te ligi khot juga di kejeruan yang wat pun Islam ke ni po ai ke jingem pat habun ya ai ke jingem show try kam don kanu godo ke jing babi ke jingem ke kadon tang kata ke jingker ku ke bo boleh open kre ban ai ya ke jingem bat ke ye jinglong do paro weng nangi ong long ruai shemen ai berkata kabor bakan zaman sim kabor bakan zaman engkan kau pergi habungi pediang yau Jisu kata ke de kabor kabangin kau lang bau men sim kabor oh haleluya men sim jong boleh ulai ke jingsan nama rusyong apa jong perang kerkui bisa kui padang don yang wat penslam ke yang agak dengan potram kerku wala nang amla bani pi shamar nakim dan pedang pi yang agak dengan pot kedua ibu beliau kerku dengan bertayo
Oi pi sejrong ni shibon apa ni pi yang teram kerkui pi gini. Dang don stang gani gani khot ka bakhando. Stang gani gani khot ka basan gani ruai in sia banya duai lang gani ko. Dang don sigui pat banong try ayu pat ganai. Habom mi malayu chisu khon chong me. Lai ka bentak ka jiam janga. Ayu pat try ganai. Chisu don kam ka spa. Don kam ka jingnang ka jing start. Don kam ki chong ka buthe. Ande ka bo kwa ka long ka don don chani. Manu ba kaloi banai ka ka por ka don don chani. Inai ka jim kum ka jing nya ba ko chong. Manong try shim yang a. Pendon kam yang a ka komon chine oi. Bless you ni fi ka long ka bero aga ne ko. Dan apa yang je fi ka long ka pa aga ne ko por. Ki ban yang aga ne ko por manong shim try pendon kam yang a. Ngaku apa ni kat kum komon ka chime. Round ber fui mi so ki round. Oh chisu umun sim jong le thap ni ka chiam ka chime ka ni. Nyango yo blay hagini ko por bani ikat ni kimen sim ke bokodor ke leya. Lada don kanu ka bo blay ka bo chisu kemen e ka de habaki khon jong ki IT la ga jong ga jingem. Ki angel habneng ki kemen bakani ka Christmas jong ga jingwan long breu jong chisu baki men sim bokodor ki ai ga jakayo chisu ban kha haga donot haga jingem jong ki. Ngine duai lang akar pa di ki shakri ga jo tra ki yang lang haga ne po ngin duai. Pi ki balai yang duai IT pen kentang kadon kanu ka pi ngo badon kam ban pen bek ban pan ma ban yesuk baru boleh duai na do ka men sem ong try pendon kam ma pi ki pop jonga lada ka dong ke si yang ka sam je pi duai de ka chinge ngi kom ka balangin kersyane pi ke ching duai bau boleh pendon kam mi pi bar ki long hieng long sam jang pi ting duai lang ha ke de ka por. Hallelujah, hallelujah, try. Nyango ye me ko chisubi. Nyango ko kanra. Nyango ikini ki men sem ke bokodor ko try. Long keme ke long kapa ke bon ke samla. Ke bali yang ban IT ban sarandar ye ri ke ni ko por ko try. To pendon kam ki ko try. Bakin long ki atyar ke jome ko kanra baba. Pendon kami kini ki samla ko try. Lada baro shikata ko try kem shamlai chakai me uchi su ga jingem jongki. Kadi ko por ka bakelai. Ya ka donot ya ka jingem jingi shame ko try. Yo lot khot ma me ko try ya ka jingem jingi. Kam kan tilot ma me ko try baba. Shim ya ka jingem jongki. Shim ka long yeng ka long sam ga jingki. Shim go try pendon kami ki go try. Baka jingem ga jongki ka jingem ga jongi. Ka long yeng ka long sam ga jongki go try. Kan long ga jingker khu. Bat ke jing mentoy na ka matiki way pat ke men sem ga bokora. Kum baka long yeng jong ka Mary baru Joseph ke la long ga jingker khu ya ka peteng ga jing hadu ga ni singi. Pendon kami ki ni samla ki ni prab ngai. Ike long yeng long sam. Bagi long ke bebenam na ka benda ka kerteng ga jome. Ngada duai ko trashon shabi ki rumen sem boko jome. Kin mi ne ka de ga jeseng. Rengka bagi jingker khu bakin japaneng jome. Gi duai de ka chingai. Ha ka kerteng ga jong Jesu. Amen. Sumpah ban syong. Tu belum dia ban kerkhu ngi nakam ta ka poram ju. Amen. Ngi aingo yu blai. Lai la kerkhu e yengi. Tu ngin mi na ke ni ke ching eseng. Ki briu ki badap na ke ching snguret. De ke men sim chong ke ching hok ba ke ching kongu. Kom balong u Joseph bat ke Mary. Ki bala represent kom ke representative ke chong utrai. Ban kha yau nong penim be e chongi sia ke ni ke perthai lai nang kerkhu ye lo chong sikri jong trai bad ingi lang baro to ke Christmas ke besok ke bekemen da ke ching it bad ke ching kerkhu kerhai ye ge long ying ge long sem jo phi para benget be bad ai ye ke por bengin wan sia ke ying ke chong trai kum ni
man bagi don ke seng kat bagapor kadang sya ngin penwai no igni ke cing sikri ke cungi da ketu ke cing ruai ke ba sanpho kerteng bathiang tam angel kiro kerteng bathiang tam perthei baro kerteng bathiang tam nga iet baniro to ye tho perthei keleng kerteng ucisu Jisu perthei bat nang ki Jisu kerteng bathiang ki reu khoj bat angel baro syabam cukut kiniro Jisu kordor kerteng babang tungin yang lang baro benruai kini kecing ruai ke besan pau pada den belekut kini kecing ruai nas ngawaban khot iba alom dekar wei negirang ba ke balang wan sini sekmat ban bu kecing ruai bat ban kerku penwai ya kini kecing seng san pau Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
atrai buk pa tingi wabreng. Nyango eme kanika por kopa. Mamala kren lang bau syakri wala pensle ujong me kopa. Kadne ki mensem ki bakodol ki phai syame kanika step kopa. Yarap iki kopa bikilaban yang skam hadu ko bakut jong ke jingim ke jongki. Yarap iki gen long ke jingkar khu ke jing ke sam ya ke balang bar ke imlang salang kopa. Oi donor kad bat ngi baro pat kopa. Ai bakane ke sweet Christmas kopa. Kan pen khi ke jingim ke jongi. Ngin ken mau ke ke purpose ke bemuan se ke persai kopa. Man penim mi ke men sem ke bakodol. Yarap ingi wei pi wei kopa. Na du ke sngi kopa. Magin septing ye me kopa. Ngin pai pat se me kopa. Ngin penrut jale de baro khmat jong me kopa. Magin kala ke bomot nagi pop ke jongi baro na du ka donut ke khoi ke jongi baro kopa. Magin yo ke jing sup ke jing kmen jo ke Christmas ha ke jingim ke jongi ke man resi kopa. Magin yo ru ke jingim pam jukut. Bachwa bagin mi no na ke jing ke bakentang ke jong me kopa. Doai ke jing ai ke badap byang ke jong Jesus Christ. Ke jing ai ba ke jong blai. Lem ke jing slok men sem be khoi. Ai be ke ne lai ha woi blai kopa. Kin syong sabat ngi kopa. Kin syong sabat la ke jong ke balang ke jong ngi kopa. Kin dor kat ru kopa bagi ru khoi ke badan keleng satlak ke persai kopa. Ki be syakri mane bat pendan buram mi ke keteng ke jong mi. Na du menta baca du ke bam jukut ru. Amen.